To nga ai ku ble biang i phi baro ka kerteng ke jong trai jengi u Jesus Christ. Ngani ai peteng ban hikai phi ka ktien ke jong ble na ka por che ka por. But ngan kren ru ye gani ke jing ai ke jong ble ka ba krau palat. Kat ba ngadang puli gani ke Bible bat ba ngasngot ho baga jing ai ke jong ble. Kadan ka mahaban hikai ke brio ha garukam kabalong balance kababiang kabashay kaba nginum penan kam baklay ka bat banginum sngot ho baklay ka ngakwa bangan ong ifishikin tin chwai ga bangan kren lada fisngap ia gani ga jing hikai jonga ka banga kren ia gani ga jing ai ga jong play don lepa ga jing mot lani ga donot kabalong la kloy ban ong try kren nga penshay nga pen i hanga ia ka ktien ga jame ka badai shisha ba pinum snap ik ktien ga jong play da ka jing perkhat ba pila don lepa ka jing bom la priang ka lani ban ong ba la da teng kho ba ka jing e jonga lani ngai teng kho ba ka jing sngot ho jonga ka ba menshua nganum tre priang ka la da pile akum ta umensi mo kho jong play unomyo ye ga ban ker khui pi tangin long yar ngin long ke shai ngin kham long mangin kham long flexible ko ong haktin English ba ngin ailat yo play ba un pen shai ngi ling ba haktin ke jong play ngam ong tangi ni ke ji kai ndri yiki wei pat ru ki jingi kai ki bi a date kat kum na haktin ke jong play na kwa ro ba pindan pa ka jing ha ka jing mut jong pi la ne ha ka jing sngot ho jong pi ba kanu ka bam ya day kat kum na ktien ke jong play ban kan ta je kata ban lesi ka ba ong no ka ba khamlong serious ka ba kham e ka ba pi ka ba ta ga jing e nga kwa ba pin pe ba ye ga ta pinum priang ga jing em jong pi pi ngala kren bon ba ia ga ga jing ai bat men ta nga poi ha ga ni ka ba ai kerteng kumno ka jing ai jong play kan roi aga jing em jingi ngalapan i fi banaga Bible ki don ki kitien ki bobon ba ki bekren jipang ka jing ker hai jong ka jing ai ki bekren jipang ka jing ai ka jing krau jong ka jing ai ka dan ka bekren jipang ka jing ka banang kham ma ka jing banang khambon ka jing ai ka khambon kabamut ba ka jing ai kam dei to mangi syukran re ka dei ka bangi dei banda sngot ho bahai ka ga ba kham zuleo te menta ga sngi ngan ai ga ni ga point da ka ba nga ong biang ni kitien kumno ka jing ai kan roi nga bo ye ka jing kli ka jubab jonga menta ga sngi ga dei ban sngot ho baha ya ka gospel jong ka jing ai kata ka dei ka point ka banga kwa banga ni kren kambnia mentagisni hagani ga voice message ka ba nga ashpi fi day ban sngoto ba ya ka gospel jong jing ai namar ngai iba klem da shai ba ya gani ni klem da pia ba ya gani bat ni pa ya ga jeka ga bangi ni shong ka gospel ba ni perkhat iki sau gospel bat ni klems no to ba ka ek gospel ka ba ngan bu no kom ni khna ma pinchai ka gospel kat kum u apostol Paul ni pe ye ta ka gospel ka ba kat kum u apostol Paul wat la ngala kren ni gani enre minta gisngi nga kwa ni kren na ka rukom ka ba nga kwa bangin de puli Bible man gisngi wat la ka lada nga kren po live po minute ru nga kwa ba nganda puli ni ga Bible ba kanom sulong ka jingkren jonga rega de bangin dia puli ngin dia pusan na gani kitien ka jong play ngan puli ning kong na ka city shiki Galatia ka ba wapsu Paul tho ka lenang ka baning kong ka khat ka ban rio
uang kumne ngas ngau lengo ba fikin ria no shen kata nau tau bala khot ipi haga jing ai ukres shaka waypat ke gospel. Shaka waypat ke gospel. Kabamlong ka waypat ke gospel. Andai tang badon ki bapen kuslai pi ki bakwa ban pen kelas niu. Ya ke gospel ke jong ukres. Tangini pet ke egene ke gospel ke bau u apsupol u hikai. Ke baki priu ki kinria no na ke gospel ke bau apsupol u hikai. Bat kilet shagawe pa ke gospel ke bau u apsupol ong kabamlong kat kum kata ke gospel ke bau hikai u apsupol. Tingini pet ya kene ke gospel mendagi sengi ke jong u apsupol ke ba ngamon penang ke ba kat kum ke jing skill thu ko ba wap supol u hikai da ka banga puli ya kalenang ko ba ar galatia ngine puli kham jrong ngine puli gine ya gine shiti shiki galatia brockway da ngine puli gine ngan aji kai gine shiti shiki galatia kalenang ko ba ar brockway da ngine puli hadin kata ndaladap khat sausnem ngalalet ki upat she Jerusalem ringkat bat Barnabas ngada shimru yau Titus ringkat bat nga. Ti ngalalet ki udaga jingpen pau bat ngalabu akmat jongki desngap ay kata bat ngalabu akmat jongki ia kata ke gospel ke bangayalap apdeng ki gentle. Henry kerpang akmat kita gi badonam yo bakumnu ngapet ni banga lalapet lenoi. Henry wat you Titus ubala don ringkat bat nga laulong Greek msim la penbor ban ot sherio. Begataru namar kita gi para gi ba arsap wala walam siana po belewan siang siana po ia gaban sintiat ia ga jinglat lu jangi ga bangi don na Kris Jisu kenang bikin yo penlong merawingi haga bangim sim ajaka da ga bakongo em wat siporu bakajing shisha skap amo bakajing shisha ke gospel kan yo yaine bat pi. Reina kita ki bala nyau begilong la kilong ki bakumno ru kamper yang ublay nyau siliang khamat ya ga khamat ubrio kita nga ong ki badan nam kim sim ai hangan rei da kumwei habakila yo I bala IT hanga sngap ha henrei da kumwei habakila yo I bala IT hanga ya ke gospel ke jingbom otshare kumba hau Petrus ya ke jong otshare Namaru tau pala trei hau Petrus banlong u apostol kajing otshare. Ula trei hangaru banlong u apostol shigi gentle. Ti haba kilayo I ia kata Jingaiei bala ai hanga u Jacob baru Kefas baru Yohanes ia kiba kila nyau bakilong ki rigid kila ai hanga bat hau Barnabas ia ketiga man kajing selok mangin let shigi gentle. Bat makipat kin let shika jingot share. Hari tang mangin kin mau ki beduk ya kata ga jo hi ngaru ngalas ngau shir ham banle to shwa bangin puli ya ga khat ga khat we shikmat ngakwa ngan penpai fi shi ga ne ga bangala puli namal ngalandep ong lepa ngini puli ga ne ga nang ka baar bro ko we hot ngim da kwa e bangan net shi ga ta ga jingtip ka babun ka be dei bat ka bam da don kam namal bahang ni also pol ong andala dap khat saus nam kamat hadian jong ke jingkala bamut jong u kat kum gane ke shiti ke buta ang ne pina puli ke nang ke kong khat prau ang andala lais nem ngale kiu Jerusalem but hadian nang to usaang pat ke nang ko baar hadian kat saus nem mulai pat tingim tip kat nos nem uja unu brio hadian bo yo e ke jingpnem Rei la kumno khat kum ge jing tho jong ki bobon ki nong tho ki ong ba u ja kum khan rius nem te tong inom de kren e gatan rei kat kum ni ge jing ong jong u ha bu tho in ge shiti wong hadien khat saus nem ngale kiu shi Jerusalem ringkat baru Barnabas ringkat baru Titus ndaulet kiu shi Jerusalem u ong ni ge ngalet kiu da ge jing pen pau shulet namar ba u kwa ban let Henry ulet namar kadan ke jing pen pau ke banau play. But no let kill she Jerusalem uang ngabu akmat jongki kamat ulet bo ulet pen I ulet yetho
Man pensyai gitu ki nong yalam ki badan apa Jerusalem ki jong Petrus ki jong Titus ki tu baro ki badan ki jong Jacob ki bekhama khmat kini Yohanes gitu ki bekhama khmat ki badan Jerusalem aga balang ke benengkong Jerusalem ulet ban bo akhmat jong ki sengapa ia ke gospel kaba uyalap hapdeng jong ki gentle Fi ulet ra ia ke gospel kaba uyalap hapdeng jongki gentle. Ngakwa ifi kiba sngap yang gini ke por bapin pelet jingmut ia kata ketian. Ulet ra ia ke gospel hakmat jong ke balang hangte hapa Jerusalem ke balang ke badan ki senran ki nongelam ki bekrau hapa ke jingelam ke jong Petrus ulet ra ia ke gospel kabaudei banyalap sigi gentle. But uang nrai kerpang akhmat kita gi badanam kamut ngalik ra akhmat jong itu ginong yalam bayo nga supet le na naman da sulit yalap kum tu jenis tai klem da yo ru ia ke jing Christian jong kita gi nong yalam hang tai baudan ni gini ke gospel ke bau yalap sigi gentle lada yo ia ke jing Christian nang tai kan mi ke jing tengko bat kan le na ke jing syakri blai jo no takada ulai ra akhmat jong kitu ki apostle nabi puli hang ni sini serum mga ong ini study gini uniu Titus u badan lembat bat apostle Paul de Greek kiong msimla penbor ban ot share pipina puli gini wong ki don pat ki para ki ba arsap ki ba wana po ki ba one page ye ka ban page ye ka jinglai lo kumot ki one page la uno ot share ne em yo ni Titus lakindang ot share ne em ye gibrio no makidon ki balanget Jisu hagini gepor tangba ki badang bat ia katai ke jinget jong ke jong ke kitab ke jong Moses ki badang nget ia ke jing ot share ki badang nget ia katai ke jingle jong katai ke hukum ki one page ia kini ke bau apostle Paul uan ra hang ni ban present ia kata ke gospel ke buyalap apa yang jadi gentle niki page ia kini apostle Paul wang ia kini kiktian wang ki wana po ia ke ban sentiat ke jinglai lut jengi ke bangi danau Kristus Jesu kenang begini apa lau merau biang ini kamut iu pitip kini kamut ki kwa banuan page ia ke jinglai lut hang ni kamut banyo le kat baman kini ke jinglai lut hang ni ke dai pa u apostle Paul ula snuthu ia kini ke gospel ke bala ai hu ke dai ke Jingaiei ke bo blay ula ai sigi gentle ke ba pelat lut ia u bat ik brio begini ban nget ia blay da ke donot barok bat begini syakri lat lut ndrai ki don pat ki bawan hang ni ia ke ban penrung biang ki syakata ki jingle jonggo hukum ia ke ban te merau biang ki sisian baru apostle Paul wang ini kitian wang haga bangim sim ai jakaya gaban ko ngo wat siporo singa bau ong ini kitian baka jing shisha jongka gospel kan yo ayai ne bat fi kamat ai jaka kendaru ban pensni udur ye gini ke gospel ka bau yo now Jesus Christ ka bau unrash gi gentle kulam ai lat igiti gi jing ot share igiti gi jing le jongka kitabarim Dengan pen iya fi gini ke por balai lada pi pulilot gini das not ho gini ke gospel. Kenang baga jing ai ke jong play kanang roy ha ke jing im job fi kin mau ngai kai kata. Uang kum ni uang tong ini puli uang ini puli na khot ka banya uang. Hen rai da kumwei haba kila yo I sengapa mo haba kila yo I bala ai ti hanga ya ke gospel jong ke jing bama share. Fi iwa su Paul buan rai ngani ke gospel u ai ke tengi ka ke gospel ke beski gentle ke gospel ke jong ke Jingaiei ke gospel ke jong ke jing bom ot share uan rai ke tegiktian wang haba kila yo I bala IT hanga
ia ke gospel jong ke jing bom ot share. Kumba hau Petrus ia ke jong ke jing ot share. Namaru tau betrei hau Petrus ia ke banang apostol ke jing ot share. Utrei hangaru banang apostol syaki gentle. Hang ni ngakwa bangan pia bahaya gani ke jing hikai kenang berpincai. U Petrus kada syai bang ni ba latho ya gani dau Paul bawang kila yo I bala IT ho u ya ke gospel ke jing bang man share ba dau Petrus ya ke jing share. But utau betray, kamu ublay betray ho Petrus ba lau apostol ke jing share. Utrairu kumju hau apostol Paul ia ba ulang apostol syagi gentle. Pi ang ta ngakwa ba nganum kerki ngakwa ngini pek ba ya gani gijing ikai. Ba pindas ngut ho ya gani kan perkhat pi ba kumang ladap ong teng ha gini gijing ikai kendiat. Kata kadai ba pinyo I ba mano te ba degi gentle mano. Ngakwa ba pinda tip ele di hangno pidan pidegi gentle pidegi badai nagaliang jong gajing bamot share ne pidei nagaliang jong gajing at share ngakwa ba pinda shy kita mano badai gentle but mano badai ki Jew pi ngingim dai ki Jew ngingi dai ki gentle lesi nganum kerki ngakwa ngan da pen shy ba ai figane ngingi dai ki gentle ngakwa ben shy ba nganda pen shy fi ki gentle kat kum ga jing kho ka jawab support ki gentle manu bade ki gentle ki long kum no ki gentle nganda puli na ga Bible fi ki gentle haba on ki gentle kamot ki dei ki bam dei ki Jew kat kum ga Bible haba on ki gentle ki Jew yangi ki khat ki gentle nama balai ngim dei ki ngim dei ki Jew Dengan pen I fikat kum apostol Paul utho kum no iki gentle ki long kum no ke iki jing embat kum no ki ya kene ke gospel tong ini puli kendiat ngin se poi biang sinigal nang ko argal tia hreban pen chai finga kwa bangan puli ya ke city jongkinong Ephesus ka bo tho yu Paul kala nang ko ar na khat wei tong ini puli nan khat wei ter wong kum ne upen chai ki gentle wong Nabakumta tukun mau yangi wong tukun mau ba meno mapi ki gentle hagado ya ki balakhat ka bom ot share pikin mau menengong wong ba ude u apostol u banlet ki bom ot share wong kin mau ba meno pi ki gentle hagado ki balakhat ka bom ot share dakatai ke balakhat ke baot share balatau de ketiga do ba min kata kamot ngi gentle hagata ke por ngilong klemukris ngap ai kata la pelong khonsos im yangi na ke hima Israel ngimna jingede na ke hima Israel kinong way ngakwa fit na tip ai kata kinong way na kita ki jutang jong kita ke jingkular kani ngam nan jede even ngi gede ki Jew ki bam snap wong ko ngi de ki nong way ke jutang jo ke jingkular ki bam tan jinker men bat ki ba klem blay agane ke pertei la nyau kum ta yangi ngi de ki ba klem ot share ngi de ki ba klem ukres ngi de ki khonsas im la ne ki bam de hok na ke hima Israel ki nong way wat na ke jutang jong ke jingkular but ki ba klem jinker men ki ba klem blay ke pertei mangi mangamapi walit so tu ba klai kata na klem kran mga ka de ni ke Bible ke ba tho o apostol Paul u tho wong kadu katangi don wong nonre menta hau Chris Jesu menta ndai men shua menta kamut
haga por bo jisu ulami pa naga jingtap ula dep yap u ai ga jing ai e shingi wong ne menta how Chris jisu ye piki balang jingai no mano la panang ajanda ga snam Chris namar ma ui ula penyesuk no ingi ula penlang ko wei ye ki baro arbo ula pen klem ga kendro pedang ga jing penya klan nakatagadaw nga kwa ba nganda pen shy fi ba pen sngoto ki ege gentle wapsu Paul udah sngoto shy la diu ang ba u Petras udai u apostol u banlet chege jinga chair nga chege ba ma chair but uju play u betray show apostol jinga chair u tray how apostol Paul ru ya ka jing ba ma chair ba let chege gentle Sengap ai kita pet bai gani ke balang ke beningkong yo Petras yo Jacob yo baro itu ki bekrau ki ong kumno pet ka ong kumne ke dekat ke ba kene ke nang ke ba ar gal tiangan puli ke dekat ke bekendai ka ong kumne ti haba kila yo ya kata ke jing ai bala ai hanga ong akwa bapinda the pledging buat bahaya gini kektian ti haba kila yo ya kata ke jing ai bala ai hanga manoba yo u Jacob u Petras u Yohanes ya ki bala nyau bagi long ki rigid kila ayu kila ai hawa absu Paul but hawa Barnabas ya ki ketiga man jaga jing selak mangin let chigi gentle but bamaki kin let syaga jing a chair kalong clear kata baga balang ka beningkong ki apostol ki bekrau ndeki yo absu Paul bari Barnabas baki day ki brio ki bau blay ula seker pangi ki bakin ra ega gospel jangga Jingaiei shagi gentle ki apostol ki pediangi gan ega gospel ka bau Paul uyo bau let banyalap apedeng jangga gentle ia ke gospel jangga Jingaiei ang akwa ega taba pinda syai ba kaya ni ke gospel ka bau Paul ulet shigi gentle kaya ke gospel jangga Jingaiei ke gospel jangga Jinglai dot ke gospel ka bangiyo biang ya ke jing penem mdai syuk de ke jingle ndre de ke jinget kaya ke gospel ka bau pensyaingi ke Jingaiei ke jangga Jesus Christ banu hafsu Paul udai u apostle syangi ki gentle u bawan ra ia kini ke gospel jangga Jingaiei Henry ngi klem blay ngi klem jingkermen ngi deki nongway na jitang jangga jingkular ngi deki skon sos iem nakataka nakitaki Jew nakahima Israel kebomda na iruya Henry aingo yu blay balengba ke jingyap jang Jesus Christ menta ngiyo ia ke gospel jangga Jingaiei but ngasngolengo baki apostol ki pediang ia gani ke gospel ka bawah Paul uai abang ke haba kila yo ia ke Jingaiei ke badan hawa Paul u Jacob u Kefas u Yohanes ki bala nyau bagi long rigid kila ai hanga bat hau Barnabas ia ke ketiga man jang Jesus lakamat ki support ki Krishan ki rap ban pen slur ki bagi de ban let ia ka banyalap ia ke gospel jang Jingaiei shiki gentle but maki kinet shiki tagi jingot share tang ini page pat hang ni pinda puli nang ni haba ukuran ni nang ba ar page marsendap kan ni page ngini page hang ni hagal nang ba ar khat ba khat we hang ni fin salap ye gospel jong Jingaiei kalong kumno page nang ba ar khat ba khat we gal ti agong Henry haba Kefas kamot Petras ulawan sa Antioch ngalayele yu khmat na maularem urem wa apostol Petras te urem balai urem ang apostol Paul namar habang patpoy ki banau Jacob ula pam lem bagi gentle
Ndala poi maki ula kenran no ba ula khlat no ila debu de shep tiang kita gi banganiam ot share. Bagi tagi wiki juru gilele asap kum ju lembadu kat ban ring do no yau Barnabas rut dag dag jingle asap jonki. Singaba mo. Henreya bangala yo iba ki kremya bekel bakum ke jing shisha jong ke gospel. Ngala anga u ke fasa khmat jonki baro la da meu bala u jiu me im gi gentle. Kumno bat kum im gi jiu kumno me pen bori gi gentle ban im gi jiu. Fi hang ne vin se snutro yo apostol Paul. Haba u yalap ye ke gospel jong ke Jingaiei. Ya kabala itho sendan dagi jong Petrasi. Ki rigid jong balang ga badana ga balang ga beningkong. Ren na payang niya Antioch u apostol Paul unut ban ong bangalayale ye ki khmat namar u Petras ularem. Balay namar u im gi gentle pat. Kat bau Paul pat ubara e ke gospel jong ke Jingaiei u im badai ban im briu jong play. Hang taken ngakwa bapin clear ba. Baka jing gospel jong Jingaiei kam day kaba ai bor iya ki brio bakin lepop. Fi u Petras u ya bam lama ki gentle. Ude senanu apostol shiki Jew, shiki Israel, shiki jingot share. Henry hangni udang ya bam lembat ki gentle udang im ke jing im kabam day. Hangni pinyo iba u apostol Paul u keren baik dah kaba u ang kumno me uba day me u ang kumno u ini kiktian u ang habang ngalayo iba ki klem yat baik kat bakum ke jing shisha ke gospel. Kabamut u apostol Paul u yat baik kat kum ke gospel jong ke Jingaiei kaba ura shiki gentle. Kamde ke bu bam kelumar im kelumar le kat paman namar palarung shiki Jingaiei don ki baong kum taba ke Jingaiei ke de ke hikai ngi ban laptop ban di bala ban nek ban laptop em de kum ta. Ngakwa fin pulen ni uniu priu de yo shai kedar ye ke gospel jong ke Jingaiei rei u Petras penban u balet shika jingot share. Ma u penban u babaklang ni. Ma u babaklang ni. U babiang de apostol Paul u badan ke Jingaiei. U chachi ki yang ni pedang u ong ba ye ki kumno la da meu balang u jiu me im ki gentle kumno me penbor pa ki gentle ban im ki jiu. Fi day na kita daw nga kren ni gani ba pendup shai. Mentag sngi. Baka Jingaiei ke gospel jang ke Jingaiei. Aba pirung siya ke Jingaiei ke jing shisha jang ke gospel. Ken mau ke gospel jang ke Jingaiei kam day kaba penla ailat ingin ni kaba ai license kaba ong mano. Bangin laptop nrei kadai kaba ai bor ini. Kadai kaba ai bor ini bangin la ban job. Agan ni ke jingim. Ban yad bet. Baru play. Nganget pisai gani. Ngan sepenuh isu ifi haka voice message ke banwan ngan continue gani. Ya gani ke siti galtia brokwe. Kumno kalong. Hang ni pin sesai kedar. Bala pikwa bakan roi ke Jingaiei. Haka jing im jongfi. Pihak ban sengau tu bah. Ya ke gospel ke Jingaiei. Walik mut bagani ka kani gede ka ba. Kabang syukuran gani gede ka ba dan naga ketin ke jong play. Klem Jingaiei pinumla. Lada pimdan Jingaiei pinumla banyai bet. Maka Jingaiei gamde ka ba ai bor fin laptop. Ka Jingaiei gede ka ba ai bor fin job ya ka pop. Day daga hukum baka pop ka yo bor. Hande daga Jingaiei ngi yo bor ban yap ya ka pop. Kata ka day ke gospel jong ke Jingaiei ka balong renti bah ka ba day kat kum gani ka ketin ka jong play. Hang ni ngakwa ngan da kren shai ba pi. Taman-taman pang kren po ka live minute. Ngan penkut shua bang ngan sepeteng biang gani. Hagi jing hikai ki banwan. Itong ini late lang ngin aingo yu play namar ka ketin ka jong. Ku try ngadap daga jing ngongo ime namar gani ka jing penpau.
Naman gani ka jing shai. At naman gani ka gospel jung ka Jingaiei. Kabamaay siyangi. At malapalang ingi. Ki para try. Nagataga jingyo kanti. Kabalang bao Jesus Christ. Ay ngoy me gani ka por ba men kerkui gani ka bayos ngaw. Hakakerteng ka dong Jesus ngitway. Amen bad amen. Doble yung kerkui fi ko bless